Tang mynta ka taïew ka ri China ka la dep pynher ïa ka artificial sun, ïa ka sngi kaba shna hi shapoh ka sahit bneng ban pynshai ïa ka ri China ha ka por mynmiet bad kumjuh ban ai bor ruh ïa ki jingdonkam ka ri China. Hynrei la ong ba mynnin ka sngi pat ka jingjia kaba sngewsih ka la mih noh hi hapoh ka ri China. Bad kane ka jingjia ka la jia hapoh kata ka jylla Qinghai kaba dei ha ki lain west jong ka ri China. Bad kane ka jingjia ka dei u jumai ba uba la kot haduh kumba 6.9 magnitude hapoh kata ka jylla Qinghai. Ba la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 1 baje shiteng mynmiet. Bad kane ka jingjia ka la pynjulor ïa ki katto katne tylli ki ïing hapoh kata ka jylla Qinghai. Ba la ong ruh ba ha kane ka video phi lah ban i ba u jumai u la long uba jur bha ha kaba ki ïing ki sem, ha kaba kane ka CCTV ka la ïoh ring, ki la khih puk puk rynïeng. Bad hangne phi lah ban i ruh ba ki masi marsien wan u jumai ba wut ki la khie napoh bathiah ba ki la mareh kulmar namar ka jingsheptieng jong ki. Shuh shuh ruh ka tyllong khubor napoh ka ri China ka la ïathuh kumba 500 tylli ki ïing hapoh kata ka jylla ki la thut lane ki la duh lane ki la shah pyndik, la shah pynjulor ha utei u jumai. Bad kita ki 500 tylli ki ïing mynta ki la ap ïa ka jingïarap napoh ka sorkar jong ka ri China. Hynrei kaba kham sngewbang pat ka long ba ka ri China wut wut mar ïa jia kata ka jingjia kum lashai, nokot nokot ki jingïarap ki la wan beit napoh ka sorkar jong ka ri China. Ba la ong ruh ba khlem don mano mano ba la mynsaw jur, ba khlem don mano mano ba la khlad na utei u jumai ba.